Saya simpan soban ai kublai pi barok subscriber bat kinong pa ikan diga video hakan diga channel ke jong kublai shibun ai pi bat kat ba ka jing nyawi kibot nakam ta ka shlong sit kadang ya chiprang nyo ba ka nyo ya wai pra ubahe kat ka kali uba kinong kersan joka Voice of the People Party kilara bila kit hakan diga gypsy bat let's say ka diga jingja ka ba khampla ka ba ngim ju kham ju ikot ha ka ba kum kan diga kam tam kini election ki bala dam bala yo jing tipru bat hadu ka round ka basau abang adon hang ne sora la yetu ba upra udang tam wat hang ne sora hadu ka round ka basau bala dang ipet ya po shilong ru ke jing nyobot karang ya chakmat rei ba ngyo ipat ba pula tam kuput u pra hi hadu kat kene ka round ka ba mantaru tingi kermen ba kene ka jing nyobot mentar nong ka ba yat bet ka ba yat renti mat kermen ru ba kitu ki ba kersan kinyo ya jing job dan buram